ksha changa dari kabadan hakasnang huwa para kabadai kasnang kabadan hakapur baka asam kadai kaba itanat bha kabala ban kring yagi nong jongo kai na keleng ki jaka wala katai ka kshat kadai kaba itanat henrei kamdan satya ka surok kabala ban poi hado katai ka jaka unong thok hubo jong mau phor minda ka si sajan ula hiar shakatai ka jaka ringkat bat ki parlok bat lalap batang ka surok ru kamdan bat hap banya daka kejat lengba ke lenti ba khoro khoram tongin ya pet menta ya ka jing itana jong ka ka kshat Kita ni don hang ne ha jan kani kawai kshat kawai tanap ha kabadon ha thain malang kona bat kani kshat kisat khot ka kshat thong ka dare kani ka lenti lapoi akat ta kasi nidom hangne sangut niwan ni sakali ka jaka banpek yang ngaji kenat ke koleksia dapat khot ka cek thong ka dare kani kecek katon siapa sekni nama langkona bad habania jon pina simina guri ja hua para bad kani kecek kalong kecek ka yang tambah kene hai kita kanhun ni pinong jo si kani kanhun ka ba Ujule tur man ka por satu jaka ba fer man ka sini la poi hangne mereka balungo kolong ba kat kaji siang yo kane cek hangne ngadu huwa para hatu hangne kaji cek ba tang suling star guna omjon surok ba ni sepek kita ka yak surok la kolong la surok ba kumno kadon re kat hatu mutana du kangne jadi huwa para omjon surok jadi jawa da besar ya wa ba kumpiu ya ka kamjo kai so ade pai khidmat se kene ka wei se ka badan kutta ke bari se ka ba don hat khaput bat ka jala asam nang kumta ka don kam ya serkar ka khidmat se kene ka ya ka ba kanong kumta ya ka jo kai jo tidur na boleng ya ka jo kene ka jala ba ta sebar ke klari jo ngi ya pek kai ke snap ke kene ka badan hangle